Halo viewers, nak pedian ini saya sempat share ke channel haga kerteng ke batiang tamu Jesus Christ nang penim. Tiga jing hikai ke mangan ai fi menta ke day syapang ke jing syakri blay. Lani kata ke jing long lingdo. Ngalak ban bu hari ni kentin. U blay u dah kmi tu benya bangi day ban shim kia bha ya ke jing long lingdo jemi. Di syuaman keren Jepang kajing long lindo aku akan sim syuan naka jutang kabarim. Pila ada pilet naka kitab jingken. Hani kalau nong kaba khatra kaitu ni kabenta ki lindo bat ki lebi. Dengan puli pi ni drai sal puli pi ni ka Bible aku akan yatu ikai ka batho aka kitab jingken kalau nong kaba khatra bat kendai. La itu ba hakapor mensyua hapok ka temple boleh ulai yang Moses ban ya ka dor jam tu temple ban shna ba hadin bala da shna ka temple mana pi kadang ka jaka ka makan tam bat kini ki ban long ling do to ni ban le itu ki jing kenya dan kam ki jing kenya so kenya itu ki mera ki belang ulang berat akan thok bria haban kenya itu bat ka jing kenya orang pi ha tu ka jaka ka ba ha tu ka temple ha tu ka jaka ka ba kentang ha ba lingdo le ban ku ki ba long lingdo ki dei ban long na ka jing her patang u aran bat ki khun jong tim dan bala manu ban shim ni ka jing long lingdo ni ka priestly activity ma ka jing long lingdo ban le ki jing kenya ki jing kenya juga jing ayu bi tham nak jing kenya pop paro kha gitu ki hable dau aran bat ki nong hiar patang ju bat ya temple pat ai ban ya rap ban pet ha ki jat ban riu ki badai nak jat ban riu lebi ti aktu la tho ba om dan manuno wei pak bom dei nak jat lebi umla ban le tu temple ban minister ni ban pet ma bat unu bom dei nak jat jom bahir patang nau aran bat ki khun jom kimla ban le ni ka jing kenya la ki le ta ka jing bitar jom blai kanwan bat kini ki khun jom aran kini ban long ki ba la pen khut ba ceremonially clean kim dei ban kan unu ka jing tho briama kini ban pen khut ba yel di bat kum ju ru gitu ki lebi la dei ki ban pen khut ba bat ki dei ban em ka jing em ka ba pen khut bat blai ushim kan unu ka ba jaklia ha ka to ka altar na ka to ka ba khat ka sanctuary mo ka ba blai wan ban shok ka to ka altar to ka ba ban le ki jing kenya kam dei kan unu ka ba jaklia ka ban ro ti men shok dan balak man le ka ki jing kenya ka jing long ling do la tamu aran bat lebi la dak ile kan unu pina puli ka bajrong kan yang pina pen puli bahai ya kan ka jutang ka bare ka bajrong re ngani tu pi bang ha ka jutang ka bathamai pa ha ka jutang ra nai da ka jingyap jom Jesus Christ halor ka dik na kalbari la pen ka no arliang ya ka to ka jingka jom ka temple ngini puli na ka gospel Matthias ka nam ka ba arpnyo khat ka ba san phuai Jisu wa makai Bible ka omni u Jisu te haba ula pertapat dakatin ka bajam ula aino ela ka mensim mod ka to ka de hapor bo sha sa nar ka de na Calvary haki kenta ki minute ki bakhat du san phuai ka hakmi ru ka jingka ha ka temple kalakat arbentan nadu najrong hadu hatabian bat ka khendau kala khnyu bat ki mau siang kilap pediam bat pi ham ni ka jingka yang ka temple mat hang tu kini ki jing kenya mat no mundan kam shu ban kenya daki marat lani daki daka snam jong ki marat pi haba Jesus Christ la alam tau lam kenya uba Jesus Christ la alam tau lam kenya uba jana la le kini ki jing kenya mat khat bat dai ka snam jong Jesus Christ ubalang daulang kenya ubak lempok tok beriabat bat kani ka jutang ka barem ka pen ihi kalong ka kum ka serngeu ban pen i begitu ki jing kenya macam apa ki jing kenya pok ka tabernacle ma ki jing kenya pok ka tabernacle no pi
pok tabernakel mencua kita ki jingknya kibala le di lingdo dagi khun jong aran bat mentala pendap hau Yesus Kristus dah kata ka jik syayap jong hadim fla ta daw la pun kediak tu ka temple na khli tabian ma bat ngim dan kam syu mentaban le gitu ki jingknya iu bi thang dah ka balik ra ki snam jong ki marat no ka shiti hebru ko ta kai ve thu ba Yesus Kristus dan kam ka kat jingknya ki belang masih kamla ban khut ya ka pop jong beri ma khnrai ka jingknya ka ba jana jong Yesus Kristus hadim na kal beri ka snam jong kala ban khut pop kala ban sat bat ban ma ru i pop ban pen im ru i beri na ka pop ti menta ka jinglong lingdo kam long shu tang ha pedang kita ki elite class ni tang ha ki beri ki ba dai tang ki jat aran ki jat jong aran ban le ka kam ka temple dei shu tang na ki jat jong ki lebi mentafat da ka jing sius pa jong Yesus Kristus ka lif na Calvary lai thu ba ngilong kita ki lingdo sir the royal priesthood fina puli na ka shiti Petrus nan sa ailo ikini gitu hat ha ka description nan sa ailo da ka gitu hat ka description no ba mata mangingilong kita ki jat benri ki bala jit ki lingdo sim ki bala jit ki bala penkhut da snam jong Yesus Kristus ti ka jingling long lingdo dei tanga bakran nang ni na YouTube yo pi ong tang mga nang ni bakran ni na YouTube bangala banlong ki lingdo ndrei da ka jing syayap jong Yesus Kristus ha ka ding na Calvary ha ka shiti u Petrus kal na ba ar katukhat ka ba khandai ong henrei ma phi pet kini ba pet ma phi long ki kenja bala jet ka jinglong lingdo ba kenja siem ki jat ban riu ba khoi upat lam ba dai e lau jong hi ba phin dayo pan pawi ka jing bha kor tam jong utaw bala khat ni phi na ka jingdom shakata ka jing shai ba phala jong u ki ba menno ru kim long upat lam rei mata ki long ken upat lam blai ya ki ba am syam la isnei rei mata la isnei ya ki ti mata manu kita ki balong lingdo pi ka jinglong lingdo mata ha ka jutang ka ma ka jinglong royal priesthood na ka jinglong lingdo baken jas iem ndai ta ka jinglong lingdo ka baken jas iem la ai ha kita ki briu ya ki bala thiet da snam jong Jesus Christ ambaro wat ong bob ka perthai baro kayo dengan ka jinglong lingdo baken jam si ndai dei tang kita ki bala sat khut da snam jong Jesus Christ tela da pikwa manlong kita ki lingdo ba kenja sim bang pi kadan kam kumba banri khut ya ka jong ka jingim pi man shwa man ka jutang ka barem ru bleu ba bitar ba khut ya maka jing khut jong ka ra ka jing khut jong u la da kadan kan ka bam khut yo ka thanglet ik to ka bat ki yak ki briu wat ki khut jong aran ma ilawan thang kulumar ya ka to ka ding ka baklam pha do ble ma strange fire ki khat bat kilayap armut hang to kilayap kalawan ka jing bitar yung ble tikat no tam mentaru yang i kini ki basyakri yung ble ma ha nganget bakadan bau ble khat ha leadership mrei ngilong ka ju akhmat ble ha khat Yesus Kristus ngilong kum ju no pi lawa do ble khat kat to kat ni syaka leadership mereka mot ke baki kam khrawi ki bai kamot ka jinglong lingdo kalong kumju pla ya tahu bala kha arsi tiba pinlong lingdo sho pinlong lingdo sos iem ko ong khti jong blai lingdo iem kini ki lingdo iem dan kam ban pen khut shwai pi dan kam pim chula ban long tu ban shakri u blai pimla ban de dan kam ban pen khut shwai pi bepet na ni ka video YouTube ma ko ba kani kalong na kam tajong pi baro tila da pi kwak man long kita ki lingdo baken jas im kadan kam man pen khut shwai fi na kani ka pop kadan kam pen khut mun kan ga jing pen khut pop kadan kam shwa ba pin kala ka bomon pi nam sa ai kini khat Yesus Kristus na ka gospel ka baning kom u Markus kul nang khatsan o ka hima jong blai kala hajan tu fin kala ka bomon wat chupet na kani ka YouTube wat chu smau tenat ban chupet nga ma kham hikai ga ni ga YouTube
nang ni tang ban entertain fi pengal ong biang ni fi kanu mentoi la ka shi entertain fi fi ong ero try ri fi kham pen ko ngo tin jong ble phinum la ban long ta ki ling do sim phinum dan ka assurance of salvation fi ka assurance of salvation mo la na ka li fi nang ni hatu la na phi yak man ta pila tikana ne man le cham na kadi ban dan ka ta kan jing tikana ba pila long ta ki ling do sim Giling ni si pidi man tikana kita la da pimpat tikana no kan dan ka dau fin ku slide la pila pang to pinum dan kata asyar pinum dan kata ka jing snow scam man yo let baru blay kata la da kam dan kata ka jing snow scam pimpat dei ku jong blay ti ban dan kata ka jing snow scam ono pidan kam ban blong kita giling do si ban pen ko ngu ia kan ka ti jong blay ngam sim hikai ong biang ban biang piru da check nga ha bang hikai pina kan ka YouTube what you board lemo da puli gitu kitien gitu dekat kat bak ma dah pulih kita gilan nang dah pusan bat ban long ling do ie kadang kam yang fi ban kelah bomot kadang kam yang ban kelah bomot ban plai gitu ki pop ban i no ban pai show ni Jesus Christ menta badaka snam ju la ban sat khu ngi la bangin long kata ka temple jong mun sim khu ngi la ban long mangi kata ka temple mesho kadang ka temple bashna di kiti kadang ka tabernacle ka bashna di kiti mo ndrei mangi long kata tabernacle jom blei mangi long kata caka ka baken tak kumno dat kaman pen khu ublei umen sim khu jom blei unu wan shong ha no ka dot not ka bang pat pen khu udan kam pi mencho ublei ulang very particular man shnai ka tabernacle man shnai ka temple ulang na banyak ba ublei rumah tau banyak pi umdei boy ublei belemu God is not a God of disorder and confusion. Uday ublay bakut, ukak mensyang haja kam bakut. Tiban pun kut kadang kam yang ni de kiniam kirukam. Pila ban kut de kiniam kirukam. Oh bapila pila dan ban kata-kata kenhun. Bun sin kiberi yang ngadan kata-kata kam. Balang ngadan kata-kata niam. Em katakan pen kut je fi. Kan niam kam lah ban pen kut fi kirukam kim lah pen kut ublay lah pen do itu kiniam kirukam. Udan kam ulawan do ayu Jesus Christ ukun ublay ban pen khu te kadan kam bapin ko ngo ya u ba dia ka ketien jo te ka ban kong udawa ya ka jingkela bomon do ko ai ka jingkela bomon Jesus Christ pin pet ka hakikam ki apostol ru kong kala dai ka por ka ya bapin pai no na ka jingkela pin kala ka bomon pin pai pin i no ye gitu ki pop let's say pidan ka niam ka ru kom bre pidang kit pidang dan kata ka jingpop pat kala ka bomon katakan penkut fi boleh unuman syam pinam lak ban long kita giling do si keran kamban kelah bomot beling akran bahas pangajing kelah bomot kan ni action what you snap yang kan ni YouTube klan dale nang fi kam mentoi kan mentoi pinum yo jing mentoi kan you entertain fi dari pinum lak pat ban im katakan jing im si te kelah ka bomot ke baning kong kan ka kelah bomot fi ndala dak kelah ka bomot ublai udawa fi ban lek syaka jong jing pen baptis Pin sapuli na kanika gospel Markus kalau nam kaba khat riu katukhat kaba khatsan khat riu kaomba Jesus Christ wong khilat syaka percaya bat nyalap ka gospel utau bang net bat pen baptis on pen im pen baptis ka kren nak tin baptis zo dan kamban penam aku man yu sat pi hang tu wan umen sim khut hang tu pilat syaka jingyap jong Jesus Christ pilat syaka jingtap bat pen mipat fi hapar wasai ko kani kam dei ka jingle niam kani ka dei ka badan kam ka balong ka ba kenja men sim ka ba blei wa karan kam pi ban kala ka bomot ba nget ya gospel ki kini kentin jom Jesus Christ Markus no bani kom tak bat khatsan karan kam hadin ba pila nget ban let ka jingpen baptis ba an pen im fi kentin jom blei yu Jesus Christ yu wong kata but ha khat ka ba khnya wong kini ki dak kin bo ik ta ki banget kinya be no iksu ya kertang jong akin ya Quran pat di thli pertama kadang kam ban yo pediang yu mensim khut dakaba pi dakaba pikiran dikiwe pat kitli yu thama dan teng ro ba pi kemen ba pi ro ble kata ka dekan dak bat ka dekan sil pi haba haka ki neki hakikam ki apostol fina pulina do ka nang ba shipau sa ba shipau sa ai ne khat ka ba sau pusan hado sau pra ko haba ki tu ki jiu kibala kelak mo kilap dai gi banget ko Jesus Christ ki lech ki gentle hayu jong Cornelius habo Petrus ula yalap anto pini ba ula haba kilap pediang yang ketin jong Petrus kilap pediang yang sebagai kelak habo mod ye bat nget haga gospel lawan mensim khut yang ki gentle bat kidaya keren da ki thli ke betama
Wat haba kini ki jiu ki lai I ki tu ki gentle ki bakim ju pediam menungno bah ki bai I ki kran de ki thlit batmai kila smau lengo bau men steam jong blairu ula ha ki bat kila sedang diam bat hang tu Petrus lo ki dan manu balak man adong ya ka kat ban pen baptis ki tung tam dan manu ba adong mdei ban adong ni hajing pen baptis haba kila yo pediam tom sim khu bat lai thu o to khat ka ba sau pra bat ki la let bat la pen baptis ki ha ka kertem jong Jesus Christ ka shiti shige ke Galatia kalau nama balai khat ba arpun ri of nyo ko bakat kita ki balai yo pen baptis ha Christ kila kup ke new Christ pihak ban kup ru yo Christ am tang man syukla ka moment ban kup yo Christ ban kup ya ka hak jong blai u Jesus Christ wat la ukhlam le pop open pau ya kan nuksa ha gospel jong Markus ba dan kam ya u ban ya ki beri wat pen baptis na kata usyak ya u lada hikai ki wai ban pen baptis kum no ya di unum long kan nuksa ti ta ule kum no la let ka jing baptis ha gospel Markus but la ya thu but habo u yo anes nang pen baptis o ngam tre ban pen baptis men re u blai u Jesus Christ o sya gospel Markus le puli gospel Matius le puli pin saya itu gospel Matius kalau nama balai gospel Markus kalau nama banikong sepuli terter tu pinlap ba uji Jesus orang syak yang nawar ka yang ni ban kop ya ka hak jong blai ban pendak ya hak jong blai tak ajik baptis pi kop ya uji Jesus filat syak tu ba jingyak jong ka pop jong fi layak nak la tap nak itu ka pop jong fi la slut nak itu beri teman siti nang rom ka sanar senan itu beri teman ba pinom long marau su ka pop ti am da pim long marau su ak ta pila kop pila khut ba de hak ta uji Jesus uji pi gom ki lingdo siem nang nak ta pilong lingdo siem pat kam kot tak ta haba piling long lingdo siem pim dei bat em pat ka jing ka ba pathar pila yo pediang men sim khut lapan baptis yo men sim khut pi rat kam pat am ngilong lingdo kam dei ka tang ka ba menen nga long lingdo am dei tang bang syukran ka ni YouTube ta la dap la biang da dap nang ni ngadon kam ban recruit ya la ka jong ka jing ngadon kam ban testa ban minat ni ti jong play ban pen ko ngo ban let ya la pro sha gospel ka jing long lingdo kam dei tang ha temple tang ha sau kon ro jong ka building ready ha ban let ka jing long lingdo jong im ta kalong bangin pen kelas ran ki beri let ya la ya gospel kan ni ka de ka YouTube ro ka de ka pat ka de ka benta bang ya la ya gospel re ngam kot tang ha ni ngalet shki yo ki hat ban let ya la ngalet shki yim bre ban let penduai ban ya la ya gospel la khat yang ai fi bar khat ban le tam dei tam yu we kat ba finang IT kat finang penkhut ke tin jong blai ko utau ba penkhut yel di utau unlong ukhiu bala penan kam haru blai pi ko ban long uble siliang kan ko po mundan shu khamle siliang kan ko po kam dan shu ka jinglong lingdo tang jong aran ba ki khu jong lani ban tre ka temple tang kita ki badai ki jat lebi blai ai la lu ye fin ta ka shong happy kan pi pen ko ngo ne ka jing pen ko ngo jong pi ha tin jong blai tang ban yo snow kajik pen ko ngo ipi bahagi jing duai kajik pen ko ngo ban le ka tau nang pen khut ka ta finang pen ko ngo ka tau blai unang ai shu itu badan santalan ublai utu pen roi sipau talan sasan talan tau blai ungan ai shu kita gi barang pen ka manget manganak sakru ipi nang ni ublai unang ai shu ina ka jing krau jo ka jinglong lingdo namar ba nang pen ko ngo la nang snap no nang pen ko ngo shu kata kakut nak macam lang do kadang kami ban pen ko ngo ban yai pen thamai boleh thau thamai ni sunang long bat thau arja sau long bat thamai katu arja apply kalau kabarem kalau let no ngamla ban ya nujo dah tu kabarem ngamla ban men sim senang te kala pen baptis ta kala biak no chabas aram chung than no katu kabarem kala rem pol wak boleh wang hakmi ke kabarem kala let ngakmi thau thamai boleh bat thau thamai ngade man taw nu senang ban le arsya ka bangale mencip senang ngamde ban compare you know ngak compare dal dia la katu mencip senang male katu ya ka majong boleh mentali ka kam thamai shu namar boleh unang ai shu ka jing ai wang behold grace comes in the morning maka grace is new in the morning katakan jing ai jong boleh kanang thamai hai thamai kanang nang tiut nak away ka buram sakawi ka buram amde ben sakot ajo amde ben nang pai shu katakan jing khut ru kanang kham khut ngampat janai menta empat dani bajanai rei
kap barang mi kisi nang le nang ban khut dong man sim jong le nang khti jong le nang kham jeli ni khti jong le ni nang job man sim shibun te u shim kya bha ya ga ni ga jinglong ling do sim la ding him shim kya bha ma ble ut sakani no ga jinglong ling do sim kitu gi badan na leadership na ma ble wa ga leadership wa ya pi baro kwa ka leadership la da pi kwa man shakri wa ai lo wa no ba kwa man long krau hapo hima jong le udan kam man serve pi la serve ne pila pen khut yem la yo nem la dan nem pila kop nem kres pila da kelar bomot pila da pen baptis pila yo priang yo mesti makut pila syakri nem hibri pila let nem ra gospel la da pile kum ta no pi uble limit ni ngakran yang ping ni itu bapet yang itu la da ping nei da jing nam jing start jong pi pi pen ko mo ti jong blem penan comeback ni man tau pli ka jing long ling do sim ka play bro khan ka shong pi ban dedicate ka shong pi ban IT ka shong pi ban pelepot ka shong pi ban trace tong ban jai tu ka pi ban shim ni ka ya ka jing pen khut nama kala dan pa ka snam ni discuss kala dan uman sim khu dan ni shong hanga pi te khu blei shibu na ta ka buram jong trai ya ro